Kalong da shisha ka khubor ka basngau tenat bat ka ba Aiman Sim Shibon, hadian baki kena ya lek kai football na school Myngken Christian HSS School Ribhoi District. Kilala ban poi haduk ka kyrdan ka balai, ha ka jinglek mi khmat ya ka risha ka lumpung ya lek kai, bala tip kum ka second edition of Indo French Tournament, ka bala long hanong ba Paris jong ka France, naduk ka arpusau tarik haduk ka arp kendai tarik leber arhajar arpusan. Hakani ke lumpung ke kenhuan under 17 jong ka Myngken Christian HSS School kalas dang shua da ka jingjob persya ya ke kenhuan ya lek kai jong ka Grigni Football Club da hadu saw gol. Ha ka bau alistar thank you ulalam khamat ya ke kenhuan ban tap argol bat ya ki gol ki basa la tap da umeban lam lenti marsharing bat ufrang ki dekhar. Ya ke kyrdan ke beningkong bat ka baar na kani ke lumpung ya kun labat ya ki da ka Versailles Football Club bat ka Syllad Football Club. Ka kenhun na kini ke jela kalala bakan yelek kai bha compare wat ha ka ba kala hapru bakan yakhun bat aireng bat ki tim ki baklan. Penban wat ha pedeng ke jing tenju borba ki kena kila IT shisha yela demet bat mensim. Ka bala penlong ya ki ban la ban yok bat ya ka kyrdan ka balai. Kadi ka long kat kum ukurwo bala pha da coach jong kadi ka kenhun uba Bobby L Nongbet AFCA license ubadei u district sports officer ka Ribhoi district.